khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, West Khasi Hills, ha ka step jong ka 21 tarik u Risaw 2025, ki la ïa mih na la ïing ban leit wad ïa u Bah Phyrnailin Nongrem, 43 snem ka rta, uba la jah rngai naduh ka 13 tarik mynta u bnai. Shuh shuh la ong ba ki nongshong shnong jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, kiba la kynjoh ïa ka 18 snem shaneng, napoh ki khyndai tylli ki dong jong ka shnong, hapoh ka jingïalam jong u Myntri u Bah Valentine Sohlang bad u Bah A L Syiem u Sekretari, ha ka step ryngkat bad la ka wait bad i jasong, ki la rung sha ki khlaw ki btap bad ki lum ki wah ban wad ïa une u khun shnong. La ong ruh ba ka jingleit wad ka long sha ki phang jong ka Wahriat, ter ter shaduh Pengbah bad Mawsnah bad kumjuh ruh sha ki khlaw kiba don harud shnong bad kiwei de ki jaka, hynrei la ong ba ym shym la lap dien satia. Na ka liang u Bah A L Syiem u Sekretari ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng u la ong ba ha kane ka jingleit wad antad jong ki nongshong shnong, ym shym la lap dien satia ïa utei u rangbah bad ym shym la don satia kino kino ki dak ki shin ba un don ha kitei ki bynta ba ki la leit wad. U la ong ba ïa mynta ka shnong kan pynkut shuwa katne ïa ka jingleit wad, hynrei u la kyntu pat ïa ki para nongshong shnong bad kumjuh ïa ki shnong kiba marjan ba kin peit ngor lem bad lada jia ba don kano kano ka dak kaba pyni ne lada jia ba don ïa ka jingtip ei ei shaphang jong u, kin sngewbha ban pyntip. Ngi buh ka jingkyrpad ïa kine ki shnong kiba marjan, kiba don marjan bad ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, ba na ka liang jong kine ki para nongshong shnong ruh lada ki shem ki lap ba don kano kano ka jingipher ha ki lum ki wah kiba don hapoh jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, ngi kyrpad ïa ki ruh ba kin ai jingtip sha ki nongshong shnong jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng.